hakanegi yukirish Bakhuid tongin duwai nagabenda bibiana bare ban yo nagajing Lait-ïa nagajing te jing kumbaro. Chim nomor last part left. Duai nagabenda ki jing dumo shimet chungi hakanegi yukirish Bakhuid ngi duairu nagabenda ka inner healing retreat kaben stang nadu katkindai tari hado arpuwei tari babaro ki bawan shimenda hakanegi retreat kinang yomat yaga jingi barga jimpen slay jung men siam Bakhuid ngi duairu nagabenda ki bapang ki bashitam hapadeng jungi pat ki bakar pat na jingai pat na jan ay baginang yo ke jingkoy jingkia hamda me ki tol batia ha ki hospital ay ka bor jisu na man kiar halo jungi pakindup lawan mi kloy na ki hospital ha kerteng upa baru kon baru men si Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jungi u Jesu Christ bat ka jingi jungo blai lem bat ka jingi selak jungo men si Bakhuid Kindon rengkat bat pi barong rengkat bat pi ko himen ko parato ngin sangesh por ban pan ya ka bor jungo trai ka jimpen sle halo jungi ka kumbangi yosngo na ka jimpule au trai ublei wala pa ya us Samuel ban penslet mai ya us em ubalait na ki pop balait na ki jing tingit badon ka jinglong ban kongu ngiru nginang karpad ya Jesu ban penslet mai yangi tongin kuslai halar ki pop jangi ya ki por baro ngila tamsning ngila yaid vir na utrai ayu nam pen kuid yangi na baro ki pop nadu ki pop barit baria hadu ki pop bakrao Kotrai Jesu map yangi sait kuid yangi na kinigi pop baro ki bangile pin roy ka jimben sle ha poj yangi nga palam le tun bor baro ban happy women ko para bangale pop shibun e da ki jimpar kap da ki tin da ki kam da ki jingle da ka jingle pala chunga da ka jingle pala chunga da ka jingle pala bakrao e chunga Amal kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katay suti yaki angel bakiri koi
Badyapi kukimen ko para, banduay na kabinda janga, hautay ublay jungi. Ublay badon bor bara unis sene yangi, badandala mapigi pop jungi, unyalam yangi shaga jingi mbam jukut. Amen. Dragon ratu play sayani. Dragon ratu play sayani. Cristo Marco, Cristo Marco, no, benim jangi benim yangi. Dragon ratu play sayani. Dragon ratu play sayani. Cristo Marco, Cristo Marco, no, benim jangi benim yangi. To nginia duwai. Ngi duwai lemba ka jingya sailem jungu Joseph was Bakhuid. Uri kuit jangari India. Balayap ha Sri Lanka. Ba lemba ka jingya sailem jungu ni ulindo. Bala imshir hem ega jingay. Ngiru nginang yo minsiam ban shakri ya utrai. Koblay me ubala pindon buram ya kabalang jame ha Asia da ka nuksa bar ka kam lingdo jongu Joseph was Bakhuid takmi ngi karpat ya ki pai jame ya ki ba ushakri jame ula pinkamen da ka tin ka jing shisha badulapsa da ka sakrament jang ka jingim bartos ngausine banai da ka jingya silem jongu Bakin la banang iyay san haga jingay, bakin iyay kalalong kisaki balarkam janga gospel. Da utray jangiw Jesu Kristo kurn jame, uba im batsen sharing kat badme, haga jingelong kaway jangumen siyam Bakhuid, ublay junom la junom. Amen. Kejumpuli na kita paningkong Samuel. Hakitu kisngi utrayu laong hau Samuel. Sakat no pindang le sngsi namar usul. Haba pio i pangalakan taja u na kabalang sem halor ke Israel. Pendap yala kareng da ko penyang bat kilej. Ngan pa ya pi show Jesse unong Bethlehem. Namar ngalajit na kabanta jangahi yaus em na dengki kon jang u Samuel pat ulaong kumno kain ngalaban lej la daw sol uyos ngaw yakata un penyap yanga ti utray ulaong shim kaway kamasilud pat pi pat ong ngalawan man kenya hautray nang tawer yo Jesse sya kaching kenya pangan sapan iya pi ayu pi de ban le pat pin sapan sele na kabanta janga ya uta upangan ai kerteng hapi Samuel ulale thik ya kapa utrai ula hukum bad ula wan she Bethlehem kitmen kisan jang kata kasinong kilawan men ya kendo ya u da kapa kiu bat kila ong hatu piwan da kacing suk bad ula ong da kacing suk ngalawan men kenya hautrai to pen ketang ya lade padawan man nga sya kacing kenya kumta ola penkentanya UJC pat yaki kun senrang jong u pat ola were ki sya kajingknya haba kilayawan ula pejo iliap bat ula perkat da shisha ubala pensle jong utrai udon hakmat jong u henrei utrai ula ong hau Samuel wat pejo kadur kadar jong u lane ya kajingjrong karniang jong u namar ngalakan taja u naba utrai umpet kumapet ubreu upet tangya katur kabashabar
Henry utrai upej katonut. Tiu jese ula khot yau abinabat bat ula penyaja hakmat Samuel. Upat ula ong. Yau nero utrai syemjit. Nang tau jese ula pa yaja Shama. Henry ula ong. Yau nero utrai syemjit. Kum tau jese ula pa nyongut nakikonjong banyaja hakmat Samuel. Henry Samuel ula ong ho jese. Utrai syem la jit yakini. Hang tau Samuel ula ong yo jese. Hato baro ki konjong pi ki don hang ni. Te ula jubab dang sa ubakado Henry hakme udang apelang. Kum tau Samuel ula ong ho jese. Pakot po unwan namar ngin yeshong man bam hado ba undawan hang ni. Te ula pakot yo pada ula penrung yo syapo. Une ulalong ubasau kerang, uladan ki khmat ki ba itanat, bat ulalong uba bhabriu, bat utrai ulaong, yang penselaya namar udai une, kumtau Samuel ula shim ya kareng umpnyang, bat ula penselaya habdeng ki hinmen jong bat mensim jong utrai, ula hiar kerhai halor David, nadu kata Sngi, hadin kata Samuel ula yang, bat ula Lait-ïa Rama. Aktin jong utrai. Isango yau blei. Asam proper kendai, nobal new spa new pusat. New spa new pusat. Ingin ruai ke atifuan benikong, I kat kendai, aduk akundri akutnya. Rising to try to know, take it back to Shisha, Raga Subanang Penha, Jingha Utrai, Daki Prophet Migran Hendai, Pansyan Hallelujah.
utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat pim. ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Markus Kaburang kami utrai. ha kawe ka Sngi sabat utrai uyai lemba ki lengka keu bat katba ki dang yai ki sinran jangu kilastang banket ia ki terjup keu kumda ki parisi kila ong hau hape bale kile ya kaba ombit ha ka sabat teu Jesu la ong haki pimbaju pule ayu udabit ulale haba uladon kam jimbam bat ula tengan mau bat kita ke bala don lang badu kumno ula rung ha ke ying ublay menba u abiatar ula long ulingdo remba badula bam ya upu peni bala terwa ha ublay ya uba ombit mano ban bam light tang kilindo badulairu ha kita ke bala don lang badu bad ula pinbud ya ka sabat labu nagabinda ubriyu om ya ubriyu nagabinda ka sabat kumda ukun ubriyu ulong kenrad wat ya ka sabat ru ka gospel jong utrai Kajingara yame kukris. kohimen ko para bayit ha utrai Jesus Christ haka jimpuli minta ka Sngi yosngo kumno uble u kentai ya u sol badula jit temai ya u David baro kiyingasem jongu David kila perkat kito ki ba klein bor kito ki ba biang garinia kita ki ba don lese kat kum ka parte ya ka sap ka pom kin salam kis em wat ya upa jongu David u jese ula perkat ki kun ki ba klein kin kan lalong em henry u blay u peit ya ki kun ki ba klein ha ka mensiem ki ba klein ha ka ban kongu ya u blay compare ya ka rinia lada ritne lahe lada ngimdon ka mensiem ba kongu lada ngimdon ka mensiem ban it ya uble lada ngimdon ka mensiem ban yai rengkat badu utrai unom jit yangi unom pensle yangi bad ngiyosngo utrai ula pasiau hawu Samuel ban pensle ya u David bante ya ka umpiniang halo jongu kata ke jingte ya ka umpiniang halo jongu David kalong ka daka shin jong ka jimpen kantang ya u ballong us iam ballong unyongya tulopa ballong ulindo bad minda nadu ka po David ulayo ya ka ne ka jimpen sle ukit halo jongu ya kine laitili ki kardan kumba julong mangi iwei pa iwei lemba ka baptisma ngikit hapojongi ya kine ki laitili ki jinglong ngilong siem ngilong nongya tulepa bad ngilong ru ulindo ngidon hangi ya kane ki jinglong bale ngidon kam ya kane ki jinglong lemba kane ki jinglong bapen kantang da utrai ngi wad ya utrai ngi kongu ya utrai bad ngi ai rengkat bad utrai bad ngi shimmen dalang haka jingkinya Bakhuid jongu Chris minda daka bas ngautu ya kane ngin peit ya ka gospel minda kasni ka gospel ka bu hakama jongi ya ka jingya tainia hapadeng u Jesu bad ki sinran jongu bad ya ki parisi ki ba wan ban kinno yavu minda kaya ka bangilaban yoi u Jesu bad ki sinran jongu kidang iyai ha ka Sngi sabat lemba ka lengka keu
Bad kadba ki dangyai hakas ni sabat ki parisiru ki donla. Ki parisiru ki yai rengkat badu jisu. Ki parisiru ki yai rengkat bad ki sinran. Ki sinran jungu jisu ki yai badu jisu namaru jisu ulangu kuno balai bad ki id yau jisu ki koloi ban kongu yau jisu bad ki kongu ban mane yau jisu. Ya ki parisi part ki yai balai. Ki yai om namarba ki id yau jisu. Henry namarba ki bishni yau jisu. Bad kikwa ban wad daw ban kinno yau bad kikwa ban yod daw ban penyap yau arjait ki brio kiai bad jisu ki sinran kiai da ka jimmut ka babha ka jingkwa babha bad ka mensiam ka bakhuid bad ki kongu yau jisu kita ki weipat ki jait ki phairisi kim don jimmut ban kongu yau jisu ne ban id yau jisu Haga jingim jongiru ngilaban yoi ki brio kumne. Don lese ki bayait badu jisu henry clam da don jingmut ban yid yaw jisu. Clam da don jingmut ban mane yaw jisu. Clam da don jingmut ban kongu yaw jisu. Te ngilaban longru kum kini ki kristan. Lese ngiru ngi ong hana ngi yait badu jisu henry ngim don jingid kin dia tru yaw jisu. But ngim don ru mensiam lese ban kongu yaw jisu. Bad habang imdon ka mensiam ban kongu yaw jisu kaya ka jingang nu jongi jingtumu ban kinnos niyo yaw jisu ban wad daw ban kiar naw jisu ban wad daw ban kiar na ka balang ban wad daw ban kiar na ka sacrament don bun ki brio ki ba wad daw ban kiar naw jisu hakane ka tur nantang ipe kini ki phairisi kila kinno yaw jisu hana ki apostol ki sinran jongu kila kate kew haka sngi sabat lada kinjindala kate kano ka sngi Lait-ïa ka sabat kinom kino yaki namar kat kumga nongrep ngitip lada ngiyat hakino kino ki jaka lada ngitungan ngilaban kate uvene artiligi so badba kata kalanga jimmud bad ka jingi kai jongi ju bad tendeng ngiru haga jingim jo ngiru ngile habangit tengan ladang yai lemba kino ki lengkha lada don kano ka jimbam lese kibriu ki kate ki bam we ar ban pinbiang yaka jingdon kam chonki bad kini ki apostol kini ki senran ru kila kate ya ukeu bakin bam namar kila tengan henry ke jimma menda ne jinkenno menda kila kate ya ukeu haka sngi sabat bad haba kila kate ya ukeu kila penkein ya sabat kane kalongka jinkenno jongi parisi namarba ki parisi kila yait barabor daki kemat bataraisni kila yait barabor daki kemat ki basinio bad ki jimmud ki basinio ki aptap ban kinno yaw jisu kibru ke bayat bad ki kmat batarais niu kisut ban lap ya ki daw babun kibru ke bayat da ki kmat ki babha nge ne ki jimut babha kisitom ban yoi ya ki daw ban pentram ya ki wai tengila ban yoi haki inga sem jongi kum ke de kibru haka imlang salang haka jakatre don bon kibru ki bawan nadu min step hado janme da kum kini ki jimbarkat da kum kini ki jimmut ki basiniyo bad nadu min step hado janme ki lumbun ki daw ban lorni persai ki vai donru ki jait brio ki wan daga jimmut ka babha but ki laptang ki jimba jongi brio but kin kran bha ki vai but ki le bha ki vai kaniru kalong kawe ka jinglong kabangilap haki inga sem jongi haki jakatre jongi haki yeu ka hat jongi but minda haba kini ki bru kila kinno yau jisu kumno ujisu ulayada ya ki apostol jongu ya ki sinran jongu kumno ujisu la batai shab halar kane ka jinkenno jongi parisi badu jisu la buha kama jongi bale bihin kinno yangi
na marba ngilabam hagas ngi sabat kin mau ya kaba u David ulale David ba kinombur jangu kilale sha ke temple but kila pan ya upu peni kadar tilli ki upu peni ki shaid bu haka meet haka temple bad kini ki kadar tilli ki upu peni la shat da kilindo bad tang hakil da kilindo kilaban shat ya upu peni but tang ya kilindo kilong ban bamru upu peni but kimla ban rashaying kide ban bam hi hangdo hi haka temple minda u abiatar ulindo ramba udon hangdo but ulele pan nawu abiatar ulindo ramba ya ke jimba shimla le pan ya upupeni ula ong ngi but kinombur ngitengan te ai bam eye but ulindo u ong pe man ki sabat ngi bujili ya upupeni but ngi shet ya upupeni kadar tilli ki upupeni batimai minta ya kabala bujili dan don hangne lada pila banbam ngin aino ya kita ki upupeni taminda u abiatar ula shim ya kita ki upupeni bala bujili bad ya kabarim bad kila ula ai ya kita ki upupeni how David banbam bad David ula airu ya ki nombor jomu bad hadin ba ula de bam ngim shimla yo I haka Bible ba ublay ula dom persya ya u David namarba ula bam ya uta upu peni balong ban bam basya ban bam tan ya kilindo lada u David ula bakala ban bam ublay unjindala dom ya u pangete pro don ge jaka kiwei pat ke jaka ublay ula dom ya u David ham namarba ula lepop namarba ula yait palat kaput kasam balabu padu bele ula peni hau ko David pila bakala pila lepo henre haba u David ula bam ya upu peni ngim yo I haka Bible ba u bele ula dom ya u David namarba ula bam ya upu peni balong ban bam tang ya kilindo kai kamud ya ka jing snap jar jongo bele hakamat kata ka jingle jongo David ka peni shai kadar ayu hangi kabamut ublehi ula menjur u David udon ha u ya ka jinglong lindo bad haba u David ula rung ha ka temple bad ula shim ya upu peni ban bam nangda ula sam bad kinombur jongu ublay ula peit ya u David kumba ula peit ya u Abiatar bad ublay ula menjur ya kaba u David ula le kalong badai namar ulong lindo nad kinombur janguru kilong lindo namar u David ulong uba pensle jangu bhlai minda u Jisu wanra ya kaju kata ka jimbatai ke jingjia badu batai ha ki piracy lada ngibam haga sabat lada ki sinran janga kila bam yau keu haga sabat kamut kine ki sinran ki don ka bor ka itiar ban penkre bam ki don ka hog ban penkre bam kum ki lindo ki ba penkre bam haga sabat tang maki ki lindo ki don ka hog ban penkre bam haga sabat namar manga ngalong ulindo bam chikun bad kine ki nombor kilong kilindo bad kidon ka hok ban shet pu haka sabat kilong kilindo bad pimdon kam ban kinno yaki pimdon kam ban tarai snyu yaki lese pim yo I kane kalong ka jubab kaba ujisu ula ai haki piracy pim yo I ya kaba shalindet pim yo I ya ka jing shisha Pio I tang ya kaba habar, but bishar ya kaba habar. Henry uble umju bishar ya kaba habar, uble ubishar ya kaba hapo kumpa. Uble ula ong hawu Samuel nga bishar ya kibrio nadu kadonut. Kane kalonga jing ya per kabang yo I hakedukam pet brio but nakarukam pet uble. Hakajingim jongiru kane kalonga jinget kabangi de bandon ujisu bat ki nombur jongu ujisu bat ki sinran jongu ulindo bamjikut u melkisedek
bad kinong bur jongu ki apostol kilong kilingdo bad tan kilingdo ki don ka bor pen gandang upu bad kane ka jingi kai ha kane ka benda jong ka gospel ka hikai yani ru ka jing kordor jong ka balang catholic ka jing kordor jong ka balang catholic kalong ngidon kilingdo bad ublay upen kamti ya ka bor ha kilingdo ban pen gandang upu ba kan kalalong ka met bad ka snam jongu Chris bad lemba kane ka jingi kai ujisu penskem sachasin ya ka jing tumu jongu blay naga binda jongi ba ka jing ji jongki ne ki kadar ngot ki apostol kadar tilli ki upupeni bad kadar tilli ki mau kadar tilli ki jai Israel baro kalong ge jim penskem ya ka jingim bang jongi badu blay bad ka jingim kaban sawan tongin duai hagane gi ukrish Bakhuid da ka bas ngautu ya kane ga benda jonga gospel bangim de ban tarais nyu yano kalam ngautu ya ka jingshisha ngimdon hok ban kinno yano lada ngimdon hagaliang jongu blay bad ngimdon kam ban peni dao ya ublay namar utip ya ka jingshisha naga benda jongi ko jisu bayit karko kardo yangi pensle yangi kenamba ngintup yai rengkat badme om da ke jimmut ke basiniu henre da ke jimmut ke bashai ban sautu ya ke jingit naga benda jongi ive pa ive enyaro ya utrai Jesu Christ Jinam amen. tongin play ya ke jingit ke jongi ngangit Au blay kwa bun bor barok. Untao ke beneng bad ke kendau bad hau Jesu Christ hukun ba marway jongu utrai jongi yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ke Maria teisoti bala shana bein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yahu la yak la tep yahu la kyash ki bayam hagasni ka balai lami pat ne ki bayam la kiyo shabene ushang shakamon ublay upa badan bor bara nangda unwan pat ban bishari ki bayim bat bayam nganget how mensim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingeslo ki rikoid haka jingma ikipo haka jimmi pat kedo haka jingim bam chukut amen Laispa drip. Laispa drip. ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro to try priang chinya ji jokri nag benta ka chiro ka buram ka tai chu ka chingmin toy ni ba ka balang ko chu ba ro ka wei topdiang kum ki jongme hi kotrai ngi karpad या कि जिंगतरवा की बांग इलाबू हालर का दुवान जमे बनकिन माउ याउ जोसेफ वास बखुई बकुमदा कुंबा मेला आई हाउ या कबुरम लेम्बा किने की जिमाया बकंतांग मेनाई हंगी या का जिमाप ए लेम्बा किने की जिमाया बकंतांग दा उक्रेस उतराई जंगेम आमेन
utrai undon rengka bat pim Ringkat batu. to kentiu yala ki donut Ikentiu ki syau trai. tonginai ngu ya utrai ublei jengim Kasyong hok bat kedai. dashisha kalong ka basyong hok bat ka badai ka deiti jengi bat ka jimpenim yangi hamalla ka pon bat ka jaka banai ngu yame kokinrat ko pa bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jengi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram jang uri koi jame u Joseph was bakhuid me ai jinkamen haga balang jame kumdaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakhuid jangu me hikai yaka daga kintin ka jingelap jangu bad me ai haka yaka jingyada jame kum ka jubab yaki jingduai jangu but namar kata rengkat but ka kinhun jang yangel but ki rikoin ngirwai ya jingruai jang jingero yame bangi pen bana klem sangem Bakhuid, bakhuid utrai. Bakhuid ublei kipan. Bedeng bat bedeng kidam. Daga burung jombe. Wai hosana syatron. Wai hosana tempur. Wai hosana ublei tuno. Ya roh yudabawan. Agam gedeng utrai. Bedeng bat bedeng kidam. Daga burung jombe. Wai hosana syatron. Wai hosana tempur. Wai hosana ublei tuno. ko himen ko para ha kanega por ka bakin tang tam tongin duwai na do ka donut bangin du roy ha ka jimpen slay jong men sim bakhuid ban sautu ya ka jimmaya jong ka jingi du jisu bangin du la ban yai ba du jisu kalam kinyim kalam kinno kalam tarais niu kalam le mudur kano kana ka jing sni ha po jongi ni duwai ru na ka binda ba or ki kun ki bala sakama bat ki bam bat don kana ka jing sautu bat ka jing champang ban mane bat eat ya jisu dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jingkhuid barro namar katang ikar pardia me to pen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapha ya umen sim jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ ha kapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdian ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badula ai halage sinran u om toshim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benta jumpim Hakaju ke rukamenta lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame la yaka halage sinran u om to shimbat dina ka ne pi barro namar ka ne ka long ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babun naga benda ka jimma yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga Os nam bakardor jango Chris to pen kuid yangi pen kuid ya ke mensiam hat bim pen kuid pen koid pen kia ya ki bapangi beshit ya da yangi na ubamen kajing maya jong kajing e
namar kata ngi ke ba pen mendaya ke jingia bad ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit menyang hakamat jamme bad ben chikriya me da ka bas ngeverit ngi karpat yame bangi ki bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ke bala penyat likawe da umen siyem Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte patta penjanaya ka hagajingi prenkat bado Francis upa Bakhuid jangi uvi Wilbert Marvenu Bishop jangi bad baharu ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kindei ki bala yotiya da ka bakrmen ya ka jimmi pat bad ya baharu ki bala klat no hagajingi snei jamme topdiang ya ki shaka jing shai ka kumat jamme to isne yangi barangi karpadia me barengka berkamaria te soti Bakhuid ka kame jango ble ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ujoso vas Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensna ba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram ya me da ukur jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor ha ke jingelong kawe jang men sim Bakhuid barro ko buram bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong induai nagabinda baharu ki jing thumo jangi I duai nagabinda ka inner healing retreat ka ben sustang kat kindai hadwar povei tarik Baro ki badon jing tumu bad ka jing kwa ban manchin benda ai bau jisu na kerko yaki duairu na gabenda baro ki ben sayato hagini ki Sngi I duairu na gabenda ko worker jongi balari simli I ben sayato haga lai putari pangin duai na gabenda ka jing ben kray jong ki baro pakanang ba seizo ko pa jongim ba mabeni kanong ba Bakhuid sing jome kanwan ka hima jome kanong ba mon jome ha kanjuda ko mabeni Tuaing iminda ka jimbang jungi kabahala ka Sngi batama pengi grengkang jungi kumbangi runima ki kabalik sniu yangi padwadelam yangi shaga jimpen shoy henrei topalait yangi naga basilium topalait yangi ngi karpat ko trai naga jing sniu barra haga jing spoon jamme tai jing sub jing sign haga Sngi jangi kanamba daga jingera ka jingi sune jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barra kat bangi dangap kemelendi aga jingkar men Bakhuid but ke jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Namar ka chongi ka long ka hima ka chongi ka bol ka puram jinam na jinam kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry aga jingai janga balang jamme bad ha ka jingsborn jamme tai haka yaga jingsuk bad ka jingya tale kawai katkum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bor renka batim dap daga jingi do Christ tongin yai ngu markelia Hakumi ukun lambron jungo blay. Hakumi ubaket naga pop junga perte. Sukito ki balakar shaga jinka wai jungo kun lambrot. Ukandra namo chokpa pandrum ko kayeng junga. Nareshwam kapri amusim junga kasakyahi.
yame haga jingim jangi Sngi yame Pamela wan hapoka donu ka mensiam jangi Lemba ka communion Bakhuid Lemba ka met pagasnam jame Met belong yang ikon jame Yesu bayin Sngi yame Nagabinda ka naga jington jame hapo jangi Yesu yai trek hapo jangi ibai Yai pen koin yangi Yai pen koin yangi Yai pen gantang yangi Yai pen slay yangi Bangilong ikon Bajanai ki Bakhuid jame pen koi pen kiai ki bapang ki bashita ko Yesu bai dai boringi ai boria boringi kon ki bashimta hagane ka mas Bakhuid kamta me ki to ki kon ki bashimta na online lemba ka ni online mas Yesu terko yaki ki kon ki jangi ki bahe ka sem jangi ki jikon kan jangi bana ai bor Yesu hallelujah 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 Yesu trekam halo jangi bekran ya ubamen ya uksoi bendo ya ka bor janga pop apo jangi Yesu yalam Isha ka jing koi ka jame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus ai boring Jesus benslet mai Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia Dubai to ai ba kami kawai bening ko blay badan bor baro kan pen scam but kan pen roy yaga jingkalain kabawan na bening ha baro ki barake yaga sngi buram jangu Joseph was Bakhuid kanang ba nginla bandri kendong yang ka jinga e janga jinge but bangin yai ha ka lindi janga jimpenim kabamela bu hakama jangi da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat phim blay badan bor barwen karku yapi uppa barukon barumen swim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jombim Iswamu ya ule Lai spa kat kendai Lai spa kat kendai En je roi het draait Christus.